Ka jingleit ka wang stun grenade da uwei u pulit teh jaiñ ïong ha ka dukan ja dukan sha kaba don hapoh parking lot jong ka Shillong Municipal Board, kaba don marpyrshah bad ka State Bank of India, ka la pynbitar shibun ïa ki seng bhalang bapher bapher jong ka jylla. Da kane ka jingleit pynpthei ïa une u bom ha kane ka dukan sha dukan ja kaba dei trai da ki nong Mawlai Mawtawar, kane ka dukan ka la julor bad kaba kham i sangsot eh ka long ba ki jingbam jingdih naduh ki dabor, ki khiew, ki pliang ki la lynsher lut shapoh madan bad ki jingbam baroh ki la hoit lut kylleng kylleng jong kane ka dukan. Kane ka la wanrah ka jingduhnong kaba khraw ïa ki trai jong kane ka dukan, kiba la ïathuh ba ki dang shu plie ïa ka dukan hynrei la shah pynjulor noh kumne. Na ka liang ka seng HYC Central Body lyngba u General Secretary jong ka, u Bah Roy Kupar Synrem, ka la pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ki pulit. Bad u Bah Roy u la ong ba don bok ba kane ka dukan kam shym la pyndonkam ban shet ban tiew da ka gas, hynrei te kane ka jingjia ka la poi shaduh ka jingïap briew. Na ka liang jong ka seng ka pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ki pulit bad ka la ong ba ka dei ka jingthombor ïa ki briew kiba lui lui kiba shong die sha die ja ha katei ka dukan na ka bynta ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Na ka liang jong ka seng ka la dawa ba dei ban weng kam shisyndon ïa une u pulit uba la leh khlem akor haduh katne. Kumjuh ruh na ka seng KSU Mawlai Circle ka la pynpaw ka jingsngewbitar ïa kane ka jingleh jong ki pulit ha kaba ki la leit ban bret da u bom stun grenade ha katei ka dukan jong kine ki longkmie kiba dei ki nongshong shnong jong ka Mawlai Mawtawar. Na ka liang jong ka seng ka la ong ba ka jingthmu jong ki pulit ba ki leit bret bom kumne ka dei ka jingthmu jong ki ban pynmynsaw ïa ki briew kiba shong dukan hangne bad kumjuh ruh ïa kito kiba wan bam ha kane ka dukan. Na ka liang jong ka seng ka la pynrem jur ïa kane ka jingjia bad ka la ong ba kam ailad ba ki pulit kin thombor ïa ki briew kiba lui lui kiba leit shong dukan tei ban kamai ïa ka ïing ka sem. Shuh shuh na ka liang jong ka seng ka la ong ba kane ka jingleh jong ki pulit ka wanrah ka jingma bad ka jingmynsaw ïa kiba shong ban die jingdih ha kane ka dukan bad kumjuh ruh ïa ki briew kiba wan bam wan dih ha kane ka dukan. Ka seng ka ong ruh ka kyndit thret ban ïohi ba ki pulit ki leh khla bad ki thombor ïa ki paradoh ki parasnam ha nongbah Shillong, katba sha jaka khappud pat ki pynrit kum ki khnai.